Shipai gaikar sandi Panduranga 17th Rashtriya Rifles na Maharashtra ubalam mensau jur na Jingīasiat bemarkal liang hapadeng gibor Shipai bat ki Lehnoh haka step jong ka arpo artre ujemang arja arpusan ha Chatroo Kishtuwar district ula khlat no haka por janmit jong ka tegasngi. Ya ka basa uteu Shipai la le buram haka hospital ha Jammu haswa ban penpoi ya ka mat basa jong u syaki bahayeng. Hakategi Jingīasiat bemarkal liang arngot ki Lehnoh kila syak siat yap bat saungot ki pat kila laj ban pet syaki Bynta ka Khlaw berben ha Chatroo. Kani ke Jingīasiat markal liang hapadeng ki Lehnoh bat ki bor Shipai bor pulen kala jah ka por hendriu beje sanpau minute men stem hadien baki bor ya da na ka second para special force 17th Rashtriya Rifles 7th Assam Rifles but special operations group SOG Kishtuwar kila penlong ka jingkhanra hakatega jaka. Laong bakat baki bor pahara kidang poi hakatega Bynta ki Lehnoh kila siat bat kabala lampat syaka Jingīasiat bemarkal liang hakaba arngot na kita ki Lehnoh kila yap. Shu hadu ka janmit jong ka arpulai tere ujemang arja arpusan gibor Shipai gidang penlong ka jing twet yakini ki Lehnoh ki bala petri bat bu jing mutru bat lap yaki na ka Bynta u Shipai gaikar. Kumban Shukdo bagi bor yada ha Jammu and Kashmir kidang penklan ban kenra yaki Lehnoh hadien ke Jingīasiat yap arpaun reungot ki beri Palgam Shipanai menswa haki Lehnoh Lashkar i Toiba bala kenno kershan da keri Pakistan. Hakatayo baladam hendriungot ki Lehnoh kila syasiat yap hagajing kun bat ki bor pahara kari India ha Shopian bat awan Tipora bat laong baka jingken raya ki Lehnoh kandang Bteng hakatiga jella. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.